khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Students Wing mynta ka sngi ka la pynrem jur ïa ka jingjia ba isaid met kaba la jia ha kaba kawei ka thei samla ka la shah leh bei jot ha ki saw ngut ki runar. Ha kane kajuh ka sngi ka HITO ka la leit ai da ka jingthoh sha u SP ka East Khasi Hills ha kaba ka la dawa ban pynshitom ïa kito kiba la don kti ban leh bei jot ïa katei ka samla. Ha kajuh ka por kane ka seng ka la dawa na ki pulit ban thwet ban pynshitom lang ïa kito kiba la pynsaphriang ïa ka dur khih lane ka video kaba dei halor ka jingshah leh bei jot katei ka samla. Ka seng HITO ka la ong ba ka jaitbynriew Khasi naduh mynhyndai hynthai ka dei kaba burom ïa ki kynthei la ki long ki longkmie ne ki thei samla. Ka seng ka la pynkynmaw ruh ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka shim jait na ka kmie bad la ñiew ba ka kynthei ka dei kawei na ki jingriewspah ka jaitbynriew, kumta dei ban burom ïa ki. Hynrei ha kane ka juk mynta la ïohi ba la hiar arsut ka jingburom ïa ki kynthei bad mynta ka la poi ha u pud ba bun kim burom shuh ïa ki kynthei bad ba ki kheiñ ïa ki kum ki tiar jingïalehkai jong ki. Kum ïa kine ki jait jingpyrkhat kiba sniew ngi dei ban pynduh noh khnang ba ka imlang ka sahlang kan long kaba phyrnai bad ka jaitbynriew ruh kan long kaba hok. Ka seng ka ai ruh ka jingïaroh ïa i samla ba i la wan shakhmat ban kren pyrshah bad ban ïaleh ïa la ka hok ka ban long kum ka nuksa ïa kiwei pat kiba ngat ha kajuh ka apot ba kim dei ban tieng bad ba ki dei ban wan shakhmat ban dawa ïa la ka hok khlem tieng khlem lehraiñ. Ka seng ka la kyntu ruh ïa kiwei kiba ngat lang ha kajuh ka apot ba ki dei ban wan shakhmat bad ka la kyntu ruh ïa u paidlang ka Bri u Hynñiewtrep ba kim dei ban kren ïa ki ktien tohmet ïa ki kynthei kiba ngat ha kine ki jingjia, hynrei ngi dei ban kyrshan ïa ki ha kum kine ki por. Halor ka video kaba la pynsaphriang ha ki rynsan social media, ka seng ka la kyrpad ïa ki paidbah ba kin weng noh bad ka la kyntu ruh ba hadien habud lada ki paidbah ki ïoh kum kine ki jait video ki dei ban leit sha ki bor ka aiñ. Ka seng ka la mana ruh ïa ki briew kiba pynsaphriang kum kine ki jait video bad maham ruh ba lada lap ïa kiba pynsaphriang kum kine ki jait video, ka seng kan ujor pyrshah ïa ki. Ka seng ka kyntu ruh ïa ki bor ba dei khmih ba ki dei ban kem bad pynshitom ïa ki runar kiba don kti ban leh ïa katei ka kam bad na ka liang ka seng kan leh hi ïa kaba donkam ïa kitei ki runar. Ka jingjia lane ka incident kaba ïadei bad itu i kang syrip. Namta itu iwei i khynnah kynthei. Te ngi na ka liang jong students wing ruh ngi pynrem jur ïa ki runar kiba don kti ha kitu ki kam. Bad ka dei ka kam kaba ka imlang ka sahlang hi baroh kawei nga tharai kam lah ban pdiang ïa katu ka jingjia. Te na ka liang jong ngi ka students wing ngi ai ka jingïaroh ïa itu i samla iba la mih shakhmat ban pynpaw ne pynsngew ïa kata ka jingïakynduh kaba i shem khlem, i khlem tieng, i khlem lehraiñ ban ïathuh ïa ka jingshisha. Te nga kyrpad ruh ïa baroh ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, ïoh lehse ki don kiba la ïakynduh ïa kum kitu ki jingeh kiba sheptieng ban wan shakhmat ban phla ïa kaei kaba ki shem. Ngi na ka liang jong ka HITO Student Wing ngi phah kyrwoh sha ki ba ngin don ryngkat bad ki la ha ka dei ha kano kano ka liang haba ki ïakynduh kum kitu ki jingeh, kim dei ban tieng, ngi don ryngkat, ngi don ha syndah jong ki lada ki donkam ïa ngi. Te ha kajuh ka por ruh ka jingkyrpad ka long ïa baroh ki paidbah nongshong jong ka Bri u Hynñiewtrep ba kumba ka pyrthei hi baroh kawei ka tip ba ngi ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngi shim jait na ka kynthei, ngi burom ïa ka kynthei, ngi burom ïa ki longkmie. Tangba kaba sngewsih ka long ha kine ki sngi kiba mynta ki bun ki khun samla ym tang ki shynrang hynrei kynthei ruh ki ju kim nang shuh ban burom ne ban ri ïa kata ka burom kaba ngi ki Khasi ngi shim jait na ka kynthei lane na ki kmie. Na ka liang jong ngi ngi shu, ngim kamtar FIR, ngim khlem ai FIR ïa kata, hynrei ngi shu wan ïakynduh ngi, wan ïakynduh ïa SP lang ngi kwah ban ïakren kumno ki la leh, kumno ka kam ka la ïaid. Na ka liang jong ngi ka HITO Students Wing te ngi kyrpad ïa ka police department ba kan shim khia ban kem, ban pynshitom ïa kita ki briew ba don kti ha kata ka kam katkum ka kyndon ka aiñ. Ngi wan kynduh ïa SP ruh SP ym don. Te ngi shu ïakren bad DSP, long ngi shu ïakren mynta ngi ong ïa kito kiba ïoh ïa ban dei ba leh ïa kito ka kam ki la kem. Ngi ruh ngi ïoh jingshisha ba kane namar SP ym don.